kublay phi baro hagaji so junga marwe nga so de bat nga so hap hi ban aja shauk pa balai nga oi phi kam ta baro kari ka pertei ki aja shauk pa handai tang kari ka si bat ki garo ki aja shauk mi nga so si bat nga so jau mat ro ka jingle jong ki kenthe ka si jongi kim perkhat syu ya ka bha kamet bat ya ka burom ka akor jongi ki kasi na lor baki yo ya ka jai ka kenja ka nam ka burom kim khensyo ya ka pop kasang lane ka akor bat ka jing po ya kata ka burom jong kasi ki pendu no ya kata burom jong u kasi kisinrang dapai sya kisinrang pat hakajing yo i junga uyale ban yada ya ki nongwei lane umender banrung syane syapo kari kasi jungi ban laj na ka jing wan jongki dapai sya ki kenthe pat ki apoi kha penban bat udkhar haba kamne phi ong kumno ki kenthe kasi jungi kila de ban suthu kila de ban kier na udkhar ban yapoi kha bale ki yasyong bat u na lor ba u sinrang kasi ula ai yaki kajaj kaburom kabor baro nadong senong yala depat umdon syu lalong kum utu uding ubasyusyan lada laput usyuklem handre pat ki kenthe kasi jongi kim perkhat ruem ya kita baro kile kat bamon kisyong ya uno ubam la banlong udkhar uyale banwan ban rung syane syapo kari kasi bale ukwa bandrung sibun kerhai kijing yo lane ki embang ban yo kjit yaki don pat utu dukhar tang ban yo ya ka kamai kaji uyale ban wat ya ka kenthe kasi kenang ban laj na ke ka jingwit lane ka jingjenjar lalong kumbayada katu ka kenthe kasi hato ong phi lada long kumne sya kumne kari jongi kan long kumno suki kan poi sya kari kasi jongi da kumne ban laj na ke baro hagajing sngew bagajing yo i jonga lala ban ai no kajaj syaukpa kenang ba kari kasi jongi kansa sirta bat ki nongwei bat ki riusim kabu bakimla banwan bat wan tur syane syapokari kasi jongi dei tangkinehi kikentien ngakwa ban pasyat syapi bat ngakwa ban persngew syapi lada long kabala ladehi ban pankela no nakajaj kemi ban ai no syakajaj syaukpa kenang ban laj na ke ke jing songs bat
ban laj long kata kari dekar hakari kasi kara uhenyau trap henyau skum jongi te ngam kwa hi ban kren sibun ki kentin tang kene hi kentin kaba kendiat jonga kublai sibun